pi baro ki parlok sa si sian pan ipriang subhai pi wei pi wei bat kerpang ni pi subscribe baro bat kumju i pastor ngidang don ha ka series ka balai ka jelli ka ba im bat menta ngila poi sya ka session ka ba khandai bat ha ka session ka ba khandai nginya ple jingmot sya ka lennong ka ba ar phau khandai ka kitab Genesis bat kum mengajule ha ki series bagi session ka ba paro nginya petengi kumju namar ka ajing mot shibon to ka bakhandai hadu ka bakhat ar kat bau dang keren bat ki karakhel ru kalawan bat kilang brot ukpa jongka naba kala ju sharai yaki kala jaru habau jacob ulai i ya karakhel ka khun ulaban uhunmen ka kmi jong u badi kilang brot ulaban uhunmen ka kmi jong u bau jacob ula shur shajan bad ula pentelun no yauta ubau na kasentur ka pukuri bad ula ai umru di ya ka kenhun lang brot jong ulaban uhunmen ka kmi jong u baru Jacob ula do ya karakhel baru ula kaang baru ula yam de baru Jacob ula yathu ha karakhel ba ulong upara ukpa jongka bat ba ulong ukhun ka Rebeka kati kalap het soi ya ka ban yathu hala ukpa to kani ta kshitu tang ji kendo nei ti namar ba u Jacob ula deptip karakhel ka dika khun jongno hangni te Mariawan te kum ubahaye ubajan utur ha ka jaka ka ba kin le kini kina ngaplang brodon pentelun tu mau volunteer daladi ban le kata to kataru ban ai yang ni kan hulang brod ulaban bat kini ka jingle kala ban pelengo ikar khel nomor kam tim ka ba ar pade ni kalong ba udo ya ka rakhel baru ang baru yam de tekani kala belong kajing syam si bahiyang basam bompat jakenduk menu-menu te kata tingin ong dak moimo te katu ka jingdo ontu kalong kum kajing kublai nginu misim dak moimo nomor ting yo kum lihat akar kum batai dak moi takamiat kan ti anda ulale ya kata usayathu akar khel kumnu pun ithu ya le debu debu wei te kata te kamdadon e ngi ban kren ni pidon e ni ban ngamut ogum de kaban kong sama ka lada perkhat naga ni ka jeli jongi menta mastor da perkhat ya kam ablang brot lani kam ab masine ka dika kam ka ba lakhi nu jor bat batrai office lani batrai bahikai mut utau batrai office ne uba hikai ki college lani uta kandan kal kham he ba ablang brot tan di kandan ka barin ba le silam dong along lum Himalaya ba lum chulong ani ka jinga pher na perkhat brio hanre ha ka jeli jong kini ba ki session ba shkhman ikram kani ka kam ablang brot kami ba na ko por hoi pan te ha ka to ko por mo kam ablang brot to ka kandan ka ba ton buram tam minum ya keren ya keran ni hanre ngi sim ya kar kontrikam jong ki brio namar begini kiri jingri iya nak koi jakas koi to ni support kila isong snong po harang tenrei ki jingdi bede ngarik syong sa aju te kumnu kin yo bam ki kin hab yalam hi sing jaka pen bam plang ki ba biang ti kata ka dei bet ka benta jong ka jing em til dang yenu jor bede bot kum khani ka juk ka jong ki ko ta ka bangi dal la ki jong ki kam te kini ki kam bangi trim ta ki kam yo tulop ai long kam long shu ka ka ba nak kini ki merat ki bangi ri kemut kajing sumar bah kajong yaki kemut ki wan ra kaspa syai yang kesan Henry ki kam kajong minta pada lasanya IP ka tu pilihat tik tang ka tu kan long kaya piar si buon ka kom trekam ki por menta kamu akan ni jeli jong kini ko por ka tu jing ablang brot kam ong e ngi jepang ka kedan long brio man brio ka masalah kali bitang ka kam ba lifestyle kom im jong tat anda kapoi kapor ka ba kini kilik poi syari Egypt ba sakdo syang tu ia kata kajing bom sutunat jok ini kinong Egypt pada ia kini kiba hari lang brod namar hang tu pada kalau ada nam kekerdan cipenya pher namar kum ke Egypt pada kalau kham ya chaprang kata kajing nong snong nong thau jok temut ka Egypt ada ka snong ka belanang ka belayar ha ka belalong advance ha ka kieu ha ta por kala don lagi jong ki kirkom trikam se to kata kala syai pastor
ngin shimai ba kam lang brot kadika kom im ko jong ki ba man laksngi te ubas sumat banyalam yaki se ceka ubun plang bat bos sumat yaki se kharkong ba dai nang roi ka spa kanang roi kanang kha to sa kawai pan hang ni karkom ya kren jong jakob bat kani ka rakhel ka kun jong laban kawan ra aktien ba uda penithu ila jong ba uda do ya ka da perkhat hak perkhat jeng menta ban penithu ya ka briu ko ba empat je kundu menam no wala ngi tip syai ba ka khun ka kunyi ne ka khun ka bahaya masem jongi amot kat bando amot hak kom perkhat jongi te kala ya than ngin kren ngila men chublai ngila men shir khie da ka kom khasing ya ai kwai ai tempo hane ni bando hatu kan ni ka dustur ha ni ka jeli ha ni ka jaka ka ni ka wei ni kidak ka ba ya khublai long ka dak jong ka jing ya pdiang subha ka jing khublai ka di daka jing do ki do na ngap pen hani tu ong rendang ho chen long da rendang ne ngap kan ha pa dei ti kata ka long karkom ka dustur ka ba ki jule ti ngi te kan long phla na marba ngi pher kum ka jajun riu karkom mi khubli ki jungi kalong hangi kum ka jaj bring sim ku kalong ka badon akor ka ki bangi ngile nang ta de long namar ba kini kiski ki jungi kila jaklia palat ha ka je dei hap deng jong ki senrang bat kin thei te long na ki ki jingja ki ba somsi ki ba juja na ka pos ka por ki bangi opuli ten dei kren ni kan karkom mi kan du op deng u briu bat ka briu kalau ni syam stom ban pediang ya kata ka dustur ke jongki bakin penitu dak ka baki do te to kata kalong ha ka jeli jongi kum ki hasi te kiwi ki jai beli tu ngi kali kata em sakoi ber stoma da ngi perkhat nak ni ka jeli ke bangi dan mangi mentah ni dai ngi ki de gi ulum ngi di ba im sedikit lo ba jarngam ki balong kom ni ba long ki kasi nanti anai kini te hakani ka pol hani ka jaka ba kim hatu gidi gi jat benriu gi balong kum nu thai ladangi pej naka pong sai ka jongi mta ngi gi lu mi gi ri thor kum ta ta kini sa kinde gi kini tu ki ya na ko ki jaka kalau kom syong ka jong ki du ki lum kindan he ki them ki dan he ngimla ban ong ki gi ri lu ne gi dokumai pan em ta kai long la da ngila syong ne ha ki jaka ki bol don ki lum te ka sok don ki riulum te don ki jaka thor don ki ru thor kata kan ngimla ban te long da kata ba ding ngimla man thoi ki na mar satai sapo ari prestan stai ti ki lum ki jorong hadukan no ki madan hadukan no kalau kasim stom ni bangin anta dia kata padong ki dikirulum ni ki jaj beriu ta kasim stom padong tengi sim bet baki ki dehi para beriu ti syong hinu nu jakar kam her ki hendai long karukom im tingi sung thu kam dei ka rukom im ka ba jam mi ki beriu kadi ka ba ba ki hab ban tristom kalam ka jing tristom ka jong ki kamut kanum la ban kersian ni ka jing im ka jong ki kam salam Namar tangga ka lu kalau ada kejeng ki bam di dia sa kejeng wat bam ki la di sa kejeng wat bam ki jeng ri ada ka ba ba ti saka ni korkom pan syarai lang brot ru mi pet ni wat karakhel ru kalong syarai kap syarai ya laki jongki lang brot ti dengi pet hang ni su thu long na kai ke bai thu ni sko kumba kata ka kam syarai lang bro ke don jisngan ya ka kan thai ru long ta dang dei kim lang sa lang ka ba dang singan kamut ka hok kadang yang long kini tip iwe ke ti ding pai na kata kaliang ni sutunat wan puli kini kan ti kan ni ka jing penithu telah penithu kum tu ti ka Rebecca pada kum karukom au kan ni karakhel kali ya thu pada ya kai ke bakal kala esong selalu jong u apa ti hadu hang ting i be ya ka jing skur me kam dan kanu ka jing i artin ka ba laban mas sunat mai jing ong jong phi ba khang ni khana ngi ka pa ba rakhel ba de kan ablang brat ba ablang brat kamut ka ba mi jinga ni la yeng na la shnong shakhlau sub tab la se
long ka reflect la ni ka phalang jingmot ba ka de imlang salang ka banang singan namar ka imlang salang ka bangi ngi im mentang ni hakani ki por ka jingi mentang ka ba e ma ka ba ban only ba ka kan thei kan hab ban mi chngai na la yeng ban lek tre lek ta ni ban ya yong ya miet kam dei ka ba singan tumot pandai compare ni nu jor ba ni imlang sa jong jong ni mentang ba ka ni imlang salang ki por mot kan ni ka jong ki kadai baka hok kadang yang lesong kadang khut kadang suba ba kadang singanya par or liang kan thei ni senrang kan ti ngai kat tu kala biang te kini ki parlok ru ki ba pe ni ka session ngai thai sanak liang da jong phi la da phi peteng ban puli ban puson ya ni ka benta ka bang ilai puli kena ya keren wi pastor nga ke jam dak pan kha sibun ki jing perkhat api te khobli sibun ki sai sempat